ka jingjot je kri China na kapor je kapor tung ini sangap kerwit ula ba abajur bat ke eryong ka shirkai apo China ki jingjulor ki ba mla shu ban batai ki jing kisem kenro surok ki lentirer ki farm bat kwe de ki long madan lut bat ka ba kampalat ka deh po Southern City pinyu iyang ne ba kali ki jing kisem ki jing tei ki le super sla kum ki slading kat kum na ka report ki media ka gangchau ki ong ka jing salat ka kalong ka bala itrim hadu kata ka dei po kene ka Pierce River ka bayaj lengba na konong ba kangchau ki bor sarkar ka China ki lele kloi ka bala ban ajing ada halor kitei ki jing sha lengshop ki bor mariam kenang ba ki breu ki basyong basa ha kitei ki jaka kinong ki basyong singai ha kene ka kenti ka ba mentah ka China kalayo ka break record ha ki jing sha penjot ki bor mariam namar laong ba kadai ka bom ju khamjie menoro kum kene ka riong duriau ka shirkai apo ka Southern Metropolis of Gangchau badak ki million ngut ki breu ki siap penjot badak ki pehojar ngut ki breu ki balaya ka Chinese State Television glong baka Southern China kadang ap shu ke jingma kini kita yeu lada kene ka riong bat ka jinglung shop uslap kanang jai petang ki jing shirkai ki balai phojat ki bala bu break record je ka China nadu coronavirus hadu ka jing penjot ka mariang ka bala khampalan pan ki wei pat kiri saka epat dese ka China kan wan rabiang ni ka break record nang ne shakma Blay Shibo